Ka jingïakynduh lang hapdeng ki nongdie bad ki nongpynmih thaiñ ka thaiñ Shatei Lammihngi kaba kynthup ïa ki phra tylli ki jylla kaba la tip kum ka National Seller and Buyer Meet 2026 ka la long mynta ka sngi 24 tarik u Naitung 2026 ha State Convention Centre. Baroh ki jylla ka thaiñ Shatei Lammihngi ka Sikkim, Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Mizoram, Tripura bad Meghalaya ki la wan ban ïashim bynta ban pyni ïa ki tiar ba la shna tynrai na kitei ki jylla ha ka ïew kaba ar sngi. Ha kane ka ïew kaba ar sngi ki briew na ki jylla ka thaiñ Shatei Lammihngi tiar kiba ki la buh ha ki dukan jong ki kiba bun ki dei ki jaiñ ba la thaiñ da ka kti katkum ka jinglong tynrai jong ki briew ha kato ka jylla ïa kaba la jan baroh phra tylli ki jylla ki la wan ban die ïa ki jaiñ ha kane ka ïew. Ka Kong Rebecca Nongrum na ka shnong Umdohkha na Ri Bhoi District haba kren ha u SP News Agency ka la ïathuh ba ka la sdang ïa kane ka kam ha u snem 2000 da ka jingkyrshan na ka tnat thaiñ jaiñ ka sorkar jylla ha kaba ki la ai ïa ki machine bad ïa ki ïing ban thaiñ jaiñ bad ki la thaiñ ïa ki jaiñ kiba bun rukom na u ksai ryndia bad kynphat. Haba phai ha kaba ïadei bad ka ïew naduh ba sdang haduh u snem 2015 haduh 16 ka ïew ka biang namar ba ki tnat sorkar ki thied ïa ki jaiñ na ki bad naduh u snem 2022 ruh ka ïew ka dang biang hynrei hadien jong kane ka ïew kam biang shuh lait noh tang ba ki ïoh ban wan die ha kine ki ïew pyni nam. Ka Kong Rebecca ka la ong ba la long kaba lah lada ïoh ïa ki exhibition kiba man ka por kin kham lah ban die bad haba ki lah ban die ki lah ban pynbit pynbiang ïa ki ïing ki sem bad kane ka kam thaiñ jaiñ mynta ki don hynriew ngut saw ngut ki khun bad ar ngut kiwei pat kiba ki khot trei. Ki la ïathuh ba mynshuwa ki don saw ngut bad kaba ki khot trei hynrei la hap ban pynpep noh ar ngut namar ka jingbym biang shuh ka ïew. Ka kyrteng jong nga dei Kong Rebecca Nongrum, Umdohkha Nongkhloo. Te ha kane ka kam thaiñ jaiñ ngi la sdang naduh u snem 2000. Te ha ki snem kiba ngi sdang nyngkong ngi ïoh jingmyntoi shibun napoh ka Handloom Department na Nongpoh bad na Shillong. Te ngi ïoh ki machine, ngi ïoh ruh ki ïing ban thaiñ. Te mynta ngi la thaiñ kine ki jaiñ kum kine ki dhara, ki muffler, ki shawl, kine ki jaiñ ba don hangne baroh. Te ha ka snem naduh u snem 2015, 2016 ka ïew ka biang bha. Namar napoh ka Handloom Department ruh ki shim ki order na ngi. Te kat haduh u snem 2022 ruh ka dang ïaid. Te naduh u snem 2022 kat haduh mynta te la kham jynjar ka ïew. Ngi ïoh hi ki exhibition kumne tang ba teng teng don kaba ngi lah ban die, teng teng don kiba ngim lah ban die. Te ngi shu buh kumne ki jaiñ, ngi shu thaiñ man ka sngi. Te da don ki order te la suk ban ai. Te da ym don ki order ngin shu buh hi. Da long kaba lah ngi kwah hi ban ïoh ki kynjah exhibition kiba kham ïaid ïew bha ba ngin ïoh ban bsa ha ïing. Namar ngi ha ïing da ngi lah ban die jaiñ te ka byngot ba ka mynsiem ka suk. Namar ngi lah ban bam ha ïing, ban bsa ïa ki khun na ka bynta ban leit skul, na ka bynta ban thied ki ksai, kata hi. Baroh kiba don shane shakhmat ki dei ki ryndia suda. Tang kine kiba long ki ngi shu khot ki acrylic, shu buh cotton. Kiba bun hi te ngi thaiñ da ki ryndia namar por ba ngi sdang ïa kane ka kam ruh dei da u ryndia hi. Ha ïing ki khun ki thaiñ saw ngut hapoh ïing te bad ar ngut ki trei kiba na kawei ba shu wan bylla ha ïing. Mynshuwa por ba ïaid ïew te ngi buh saw ngut. Te mynta kam ïaid ïew bha shuh te ngi buh tang ar ngut. Te dei na ka daw ba la bun ki nongthaiñ ne la duna ki nongthied ne ngam tip ïa kata te.